to hakani ke por nga don biang ban ai shepi biang ikani ke jing hikai ke bangala dep keren managani ke voice ke ba sanspa sanpulai but menta ke sngi nga don ban peteng biang ikani ke jing hikai ke balong ke jing hikai ke ba yedei bat ke jinglong jingim ke jongi ke ba malang ke sngi bakanong ke ba yedei dur Katkum ke Ktien ke Blei. Hait nga kwa bapin kin mawi gani habang keren ni gani ke jing hikai. Ngam kwa bangan ong yingi. Bangin la ya ke bangin long janai lut aki. Hendrai kat ke bangin la. Ngin perkat baha ya ke rukum im jengi shabar. Namar kawai ke daw. Katkum ke jing tho na gani ke Bible. Ke Ktien ke Blei ke ong shai bangingi long ke melu jong ke pertai. Ngingi long ke syarak. Ngingi long ke jingshai, ngi long ke shithi, ya ke bala puli de ki brio, bat day na kita daw ngimla akyar, bat ki brio ki bapet shengi, khamtami ki tu ki bala shakri shishayo blei. Kadon bet ke jingyo i, kadon bet ke jingkta, lada ke jingim jingi kami day dur, katkum ke Ktien ke blei habangi pla, yo Jesus Christ, bat habangi lej, ya ke bani thu, ya ki brio ya ke jingpenim, but lada ke jinglong jungi pat kalong da kumway pinyo I ke penthut aga jingi day bat ke jingi lap ke gospel na ke daw ke ni ke jing hikai ke mga hikai yang ni ya ke jinglong jingim ke bakat kum Ktien ke Blei ngasdang da ke mga ong ke akor ke buram ngakwa ngan hikai ya ke akor ke buram na mga tip ba kibriu ki bala shakriyo Blei kimla banle klemakor kata kadai ka bang adakwa bangan ong biang yapi pila pinwan naga yeng ka kumno pila pin mi naga jaka ka kumno compare la pim jiyo jing hikai compare la pimi naga yeng ka kenram ndrai hadien bapibat mat ya ga jing penem hadien bapisham ya ga jingla ka mut ka bishisha ai baka jinglong jingim ka jopi ka bapila sham yo try ba u Blei apa ke jingim jopi kan penkala doripi kan penuan doripi bat bakanum maka jinglong barim kan kenriano bat ai bakan sedang daga jinglong jingim ke batamai baka akor ke buram jingi karukom im jingi karukom le jingi karukom ya jingi karukom long jingi ke bamalang sngi kanom long ke bashabar na ke Ktien ke Blei bayo ngilong ke jingthut bayo ngilong ke jingwit ye ki wepat ki bade benyo ye ke jingpenem tinggal keren hang ni ya ka akor ke buram da ka bang sedang da Ktien ke telek ngala keren bon ba bat ka baar ngala keren ke rukom bam rukom di bat minta ke sngi ngakwa ngan pen I se ka ni ka wepat ke rukom im ka bang ayo I bagadon kam kata hagi ni sngi yengi bah bangi shakri Blei ngakren pi ki bangai ngakren ki tu ki bala shakri Blei mena ke sngi baga jinglong jingim jingi kadai ban long ka ba itnat shabar haga bangini yo long ke jingker khu naga benta utrai bat ngan pen ifi ke bangini keren pat menta ke sngi haga jingi dai bat ka akor ke buram ka babut nang ta gadai hadin jong ke bam gadi ke rukom bam rukom di ka banga kwa ngan keren nang ni gadai hakariam ke bet fi kariam ke bet gadai ke ba ma ka la bishari ke briuru da ki briu ki ba nabar ya ki briu katkum kriam ke bet ke jonki ha nga kren ni nga kwa nganong fi wat uji suru haba ukren shapang ke jinglong jingim wat na do ke testament ke berim ba u Samuel prophet Samuel haba ulet hayeng jo David hayeng jo Jesse ban Jits im nda haba Jesse ula pen kre ye ki khon jo ubro nyewot bat adin bola pen phong ki riam ki be itnat u Samuel umut ban pen sles em u Blei wong yo Samuel gini ki Ktien u brio u yo itang e ga bashabar kat banganga yo i ga donot hat ngatip bau Blei umpet e ga bashabar ngatip bau Blei pet ye ga donot chofi handrai phimla pat ban ong dakata ga nong rim
baki priu kin yo iya ga dot not jong pi dan ba yo iya ga dot not jong pi tango Blei ba yo iya ga dot not ngi ki priu ngi yo iya ga beshabar na ta ga daw ngi hap ya ga ban pet ya ga beshabar u priu hi ga ga perthaya bo pet shipi ya ga beshabar u yo ibe ya ga beshabar un kin tho un kin no un kren bat kan long ga jingwet kan long ga jing sneu ru abo kren habo yo iya ga riam ga bet ka bom ya dai Katkum ka jing ong jingi bangi de ki khon jong Blei tengah kuat ngan peni fi hot ngam dan ne ban korban fi riam kum no fi kum kanu ga bopilek khamtam ia ki kin thei ngan sekran ru khat khindiat ia kirang ba namar la fi pet ba ga bible khamtam ga testament ga betamai kam da don e ba ka kren yo rang ba briu ka ba khamboni ka kren ki kin thei de imat ba ki kin thei ki kham riam kham bet na ka daw ka bible ka kham kren bo na ga ji de ba ki kin thei ten rei ngano mu da kren e ni ga riam ka bet ga ta ga rukom tang ba ka ba kwa bagan shu ong fi kat tugan ni nagani ga bible khnang bagan no ga jing shai fi de pi puli ya ga shiti ka jong ki karin ka baning kong le si kan kut tang hang ni ru nganam da penjerong e le si tang kawai artali ga khat nama la da pila ya ga ni kala biang ya fi ha ga jinglong jingim ga jong pi ha ga ji de ba ga riam ga bet ngan puli ga shiti ga baning kong korel no ba shi pho ka khat ga life way ka ong ki ni gi ktien na markata la da pi bam ne la da pi di nila da pile ru to le pi ki baro ya kaban pendan buram yo Blei la da pi yo atang ye ne ga nong rim ka bawap su pol thong ne bangin le ki baro ya kaban pendan buram yo Blei ngakwa ba pin snow thoba ya ga ne ka ktien ba ka kta ye ga jing tiplem da pi pule lot ye ne Broadway ka kren shi pang jing tiplem ka kren shi pang jing light lot ka jong ki brio bagi light lot handrai ki klem perkhat pat ye jing tiplem ka jong ki badana po na ka ta daw la da firiam pi bet ngakwa nganaw ngi fi pet ba la ka to riam ga ba firiam ka penan buram ne em yo Blei ne ka penlong penban ye ka jingwet na ka benta ki we ki ban sham yo Blei la da ka long ka jingwet ngakwa ba pin pikir ba pin long adkar ba pin pet ba ba kanum pentot fi ka we ka bang kwa nganong fi ka jinglong jong ka por ka jingkla jong ka por kawan na ka we ka por si we ka por mendai ki riam kum to ha ka to ka generation ki riam kum to ha ka to ka pateng benreu ki riam kum to mat ki fashion na ka perthei ki mi ki rukom riam ki beper ba de ka ta daw Katkum ba ka long ka ni ka perthei ka kla ki priu ki bot shata andre ngakwa bangan ong fi ni ka potang ka we haba pi puri ka bible hi ai bagano no ka riam la ka long shinrang ne kan thei haba ngi riam ngin de pe bagan na penan buram yo Blei fi ngan shipen fi kan diat ka ni ka por Blei ba ka bible ka thok hamboni ki kan thei tena ka dawangan puli kan diat ka ni ka khat bakan long kum ka jing ai jing mat fi khamtam ki kan thei priu ki samla le si wat ki bala hero kani ka kan ni rap fi namar ba ka don na ka ktien ka jong Blei na ka dawangam la kiari ka ni nga hapan puli ka pet haba Petras ut ho ye ki kan thei u ong kum ne ha ka shiki ka baning kong Petras ka lanang ka balai la pin puli u ong ka khat ka balai u ong kum ne sngap tong ini puli na du khat baning kong wong kum jo ko pi ki kan thei to da pen ko ngo ela de gi tanga lagi jong hi bala da kino ru ki bam ko ngo i ktien Blei ande yo pen ngai ye ki ru klem ga ktien da ta jinglong jingim jong ki ta ki kan thei haba kin da khmi ye ta jinglong jingim bas ngor jong phi ka ba da jing sngo shep ting singap da ta jing sngo ting uang kumne uang ka ba ka jing pen i ba la ni ka jing pen itanat jong ki ai ba kanom long ngakwa fin de yo ba ni ktien ai ba kanom long tang kata ka ba shabar kalong ka jong ka ba thansnyo ka ba deng ki jing deng siar lani ka ba kup ye ki jan kup henry to ai ba kan long utau brio ubalari jong ka donot ha ka jing pen i ba ka bam sep ka jong ka men sim ba jam not ba jar jar ka balang khman Blei ka ba koror e fi do kran ni gi kan thei hang ne u ong ai ba ka jing pen itanat jong phi kanom long tang ka ba shabar fi ka ta ka de ka banga yo iba u Petras ulong balance u klem ong ba ka jing pen itanat jong ki kam day mday u klem ong u klem ong ne ai ba ka jing pen itanat jong ki wong kam day ki bakin mo bakinum day ban thansnyo kim day ban deng ksiar lani kim day ban kup ki jan kup kam day gum ta
uong ai kanom long tang kabashabar. Kamut lada firiam pipin itanat ila di shabar ai ke jinglong jong piru apo. Kandai ban long ke ba itanat. Ai pindan ke jingim ke beriu Blei apo. But ai baga bupin itanat shabaru kan long katkum ke jinglong jingim jong pi ke badan apo. Ngayo i baga takala irap. Yaki beriu bakin sengut ho ban syakriyo Blei. Keren nang ni kamtam mo ya yaki shenrang beriu kiba syakriyo Blei. Tungin mi bot ini ke pertai. Banya tak tatu mo banya beng shu skor ki shenrang nang ta banya phong kejan ke ba itat dor bat ngira pat ke Bible bat ngikren ke society jengi kamlaban pediang. Kalaban long siki wegi jaka kilaban pediang ke tanrei ke society jengi kamlaban pediang. Takadaw nga syam melade ba habanga syakri kumne yo Blei nga hap na perkhat na ngamit na yeng. Lakariam jonga kalong kabakila na em ki briuban pediang habang keren bat ngabat e ke Bible. Tengah kuat menganong ifi gini kepuar, tengin da pikir bahaya kata. Namal ni im nagabenta ke gospel. Tengah kuat menganong ifi ngam khang ni geriam ke bet, ngam kor baru geriam ke bet jong pi, tang makawai ke dai, tang kawai kanam pentut, kanam penwet, ia ke jing syakri Blei jong pi. Kawai ke banga syu ajing mat ni kalong ba, kham tama bapilet ke yeng ke jong trai, bapilet ke jing seng, nakren ki kena samla, kham tam ki kentei. Nakeren bagi deban nang ban phong ki jan ki nep ki banum long setia ke jing le ran ye ki ke banum long ke jing wit ye ki we pat ki besong lang ki bepet namala da fi long ke jing wit ke wit ru ye ki we pat ki bepet na kata daw ngakeren ni ne ba pin pikir ba ba pile chi ki yeng jong trai kum ha ki jing seng ki jing ngi ringi ki video ngi le ki online service ba teng teng la da ka rukom riam jong pi kami dei kalong ke ige be iklema kor nga kwa ba pin antat ban pej ba kanum kta ya ki we pat ki ba pej ba yo ki yo ban kinno ba ki yo ban kren to nganget ba pisngot ho ya gariam ka pej ka ba ar ka jingle khot ka jingle suba kani fi ga dei ka jinglong ka ba nga kwa ba ngan kren bej nang ne ba u Blei u sngot nat ya ga jing khot Blei de ba khot ngite nani bribo amang khoi tang jinglong jingim tang da not kat bam ju sum ju sait kita de bakla ka jing khoi ka de ru ka jinglong ka bi itanat fi ipim sutana ban ya baru brio ba le si u basma u bana u ka mi ka jing sma nga kwa nong fi nga kren ni gani na mga yo i ka penwet shisha fi don ki brio ka shakri u Blei ki bam ju sum ju sait ki ba ki jan ki nap jong ki kim da pen khoi pen itanat nga kwa ba pen khoi iki kiti ki jat jong fi ka met jong fi sum sait le khoi le suba ba ka jing im jong fi kan long ka ba ma ka ba la ban priang de ki bobon ki priang pin ong kum long ala shakri Blei ngadan jing pen sle ba jing im jong fi pat ka dei ka ban de pe i kum ba fi klem pat it le de shu trai ka ta ka dei ba bakla ka ba nga kwa nong fi ngan puli fi kan diat na ni ka tin ka jong Blei singa ba le si ka ni long ka jing ka i fi ba pin tip ba ka jing le khoi ka dei ka badan kam fi pin de pe ba na ka Bible singa ngan puli ka tin ka jong Blei ka ong kum ne ka kitab ka ba ar Samuel ngan puli ka ni ka tin ka jong trai pi da pi puli na kitab ka baar Samuel ko nang ba khanar pilap ba ka krene ke jing im jaw debet da pin puli na khat ka khan riu sheneng ter ka yetho ba u debet udan ikhon iba yo na ga bat sheba bat ia iba u Blei u aikom ka jing bishar bat u shajing it u yam u klemsum u sle ila de do pay bat u mo u kup jan berni nang tade u shajing it aga khandau bat umba mumdi nang ta usong baik to pun khuslai be jala de nang ta da u duai khmat jong Blei nama Blei u kwa bitu i khon jong u hadu sngi ga banya u khlem sum khlem sai bat na pipet ba adien bo tip be khon jong u la yap ka Bible ka ong ngi ni Ktien on daw la yo ingan pule khat ka ba khat khandai ka ong ngi ni Ktien
sengap ngan puligong henry about debit ulayo ya lagi syekri bagi kren pasiau debit ula sengau tu ila yap itai kena kum tau debit ula keli lagi syekri ila yap itai kena kiru keli tu ila yap ana kum tau debit ula yang naga kendau ngakwa pini wa ini ke jingman ana kum tau debit ula yang naga kendau kabanengkong ka boleh kadai usum usle upli yagi jan dapat baik kata Ktien bayo piong lei la kali jisengan syekri bejo Blei ana kumta u debit ula yang naga kendau ula sum ula sle baru ula pli gi jan balai fitem ka Bible ka angkom ni ula wan syega yeng utrai bat ula mani hadin kita ula wan syala ka jong ka yeng fi u David u de brio jong Blei u klem yo sum hapo nyosngi na mau duai charging it henry hadin ba ula penkut i tu jing duai jong u yang jat ka benengkong bule ka de sum ka ba ar pen sle le de mau sle ka umpriang ka balai u le kom no u pli gi jan ba ka basa u de u sale chi jing seng na ka ta daung kwa ba pen perkhat bahai ka ni da fimut ban le chi jing seng da fimut ban syekri Blei la da fi kwa ban yad ba du Blei pidon ka ban suman sai pidon ka mai ka ban sle ilade ma pidon ka mru ia ka ban pli gi jan ki be jobo ma ban phong gi jan ki be khoi ki be itanat kata ka de ka bang kwa ga nong fi ga ne ka par da fi pet ba na ga Bible kanan ka par ga ne ka Ktien ga jong Blei ba u Blei ukren ga ne ka Ktien ga jong trai la da fin pet ba ga kitab Rut fin lap ga ne ka kitab Rut ya ka wai ga nongrim ka ba suntanat aga jing syagane tambanga nom yo por ban kren ni gini gi tambanga nga ju suntanat ban ong kumne fi da fi syekri yo Blei ka jing khoi jing suba ga dai ka wai na ki bang ngi ngai mo ka buat ka Ktien perthai jing start ko ong cleanliness is next to godliness kadai ka don kam shisha ka ta kadai ka bang itip ba ka Jinglong baru Blei ka dai ro ka jing khoi tengah kwa ngan peni fi ga ne ka Rut pet ka lanong ka balai ngan pulin ng khat ka balai singap ka ong igini gi Ktien pulin ng khat balai namagata tu sum tu slero kupil gi jan le yar shi ka kintam re wat pen itho ila de how to brio tan daw la bam la di fi ka Naomi ka ai ka hukum ya ka Rut abakalech ka yeng jong Boas ka ong sum sle kup ya lagi jan bat sa le yar shi ka kintem fi ka ikani fi kamot u itu brio ban itanat e ga brio ba jaing u ay brio ban sngotanat e ga brio ba sma lani ka ay ka brio ban sngotanat yo brio ba jaing lani ka ay ka brio ban itanat yo brio ba sma nagata ka daw habaka Naomi kamot ban guide ya gane lani ban hikai ya gane ka Rut haka jingde jongka baru Boas ka ai jingmot yo ka Rut ka ong pade pandasum what let bat ka smas app show Boas unum tre banturajan da sleru ilade da kum ki jan gibi itanat fi ka takade ka banga kwanga nong fi ai bangi de ban le khoi le suba banginum ya gini ke Jingim manong bat ka sma juti ba ka sma ka jan nang ta shinrang khambun sen ki sma ka jan nang ta ka sma ka shintur nang ta de ka met ka sma nang ta ka snyu ka sma nang ta de pin let pin ya bam tu pin ya ikran ba ki ka kawan ka jingwit ka bam sutra pin le yeng ki bre le khoi pi mi pi rung ma pi ba pi ong pi let pi duai pi don ka jing pan slen re pi sma ban ngani tu ipim dan betre priang pi bat kinda kin mau shirtaro baginum khajo pila no naga da ma kwa ba pin nang ya ka ban le khoi le suba ngala pin ipin Ktien ge jong Blei bakata ka de badan kam pite bu jisu aba wan chine ge pertai u ya kendo igi brio ge be kendo igi jingele ki ba mon barang gi bu pang soit pang pikin mau be ube ga unclean spirit ube itu ka mensim bam khoi teng brio nda bola le si palat kedan ka mensim baman
kedai ke bensim bom khoi tengah kuat begini baik kita nak jingim jok pi baka jinglong jingim jok pi kedai ban long ke khoi ke sudah ke subah to nang ta de ngkuang nong kum ni ke Blei ke akor ke buram kan mang keren ni ke akor ke buram halol jong ke heading ke bang keren ke dai bet ya ke akor ke buram kini kita e ke jingim jingi ke akor ke buram tien ke telet ke bam ke di riam ke bet ke lek khoi le subah nang ta dengan hikai fi ke wai ke jinglong smart ngapa excuse me ke jingle smart lani ke mo ban long ki smart besting kan bu kum ta kum ki khon jo Blei ngi de ban long ki smart besting ke jing jai to kam dan jaka haga hima ke jo Blei fitip ke jing jai to but ke jing jai to but ke jing le si ke dan jing de kilong shi parlok upriu bele si ujai to ro upriu bele khoi ude smart besting lebih pulih ke siti ke baar timu tinggal nang ke baar ke sana hukum wang tu persang smart ila di ban IT ila di how Blei ke munang tray ubam dan ban lerai kemut ngide ban nang ke smart fi ngan pulih ke ne Ktien ke jong Blei nama ke ne ke don kami fi bapin yo e ke jing ke ngayo i ke ne ke ba ngayo i ke bam itnat ai ke ne singi bagi beriu ki syakri Blei hindrai ki klem dai ki beriu ki ba long pada ke jing shai ye ngabar ha ki beriu pet ngan pen e fi ke jing smart jing sting lebih puli ni kita proverb kalau nang ka bar pu ar ke khat ke ba ar pu kendai pet ke ongkum ne sengap ngan puli kalau nang ka ba ar pu ar ke khat ke ba ar pu kendai sengap ngan puli ke ong ka ongkum ne meyo iyo beriu uba minat halaga kam uniang khmat ki sim ken unomiang khmat ki beriu bapa fi la da fi kwa banyo i ba pen yang khmat ki beriu ki bakrau ba Blei un kan tiu ki jing jau fi haban minat ka jing minat haki ai ka dai u beriu ba minat fi ju shang ju sajo ubriu uba minat ju sajo lakalong ha trei ka kam ka ba trei borment ne ka kam la jong ne ka kam office ne ka kam kontraktor ne trei ka kam business ne pile ka ru la da minat hi pinio ibe pinum sajo Blei usno tanat yo ubriu uba minat kam tam le ha jire ka kam Blei la da ngim minat ngani tu figure ga ba labana no ngi haban kala ga bo nama jing jai tu kamdan jaka ngan ong biang sisien haga hima ke jo Blei uang ne meyo iyo beriu berminat Ktien English ke kepenan kam le Ktien Excel kamu udah le janai udah le tam le bah long perfect minat le bah uniang ba khmat ke beriu berkrau pi uang agal nang ke ba arfu saw le pin pule na kalau nak barf saw kita proba pen ngan pen e fi na ni Ktien ke jo Blei sengap ngan puli ni khat ke live ho ni ke bang sai sotanat ban puli wong ne ngala lek ajan ke lengkha jo uba alhia kamat uba jaito hajan ke brisawan jo uba suda ke jing shampang hakmi kimi ki ding sha alo jo ka baro e ke khmat jo ka la tap do sunram ke kendro mau jo ka la tua kamat kami de nyut ke nyer ke lengkha jo bri jaito wang kum ne beriu bestad wang kum ne wang hang ta ngala kami ban ngala perkat ba ngala yo i baru ai gini wang ngayo ke jing hikai fitip kai kita ke jing hikai bu yo wang sakendiat pat ke jing yo thia sakendiat ke besho sam thia sakendiat ke bethan ki ktiban yo thia kumta ke jing duk jome kan wan ku nong to bal ke jing kerdu jome ku beriu u balaking atiar Fiteng-teng dan gibri beduk dan gibri bam yo kam yo jam dan gibri bapa isi ke duk ke kerdu ke jingim si ke jing jinjar pihak ban pet bahai kene bagi dan gibri ki bapa isi ke ni ke mo ke bible ko ke jing duk jome kan wan ko munong to bal ke jing kerdu jome ko bri wala ki ngatiar pinde pet bah dan gibri bapa isi ke ni ke kerdan jung ke jing duk jing jinjar kam da de ba Blei klem ker khui ki lani kam da de ba ki de ki beduk ndai ga de hi ka jing jai to
Ladangi smart hi dan ke ban pen kerdo ya ke jingim jingi. Ngayo i ke priu ngayo i mo la pipet kai tanga gane ke ri ke jingi ni Shillong. Pipet bai ke priu jingi ya bagi letre kita. Ngi per na ki pagi jai ban reo. Kada do bangadan ki perlok ki betray contract ki betray business ki behe construction ki ongka tu nong adu kata-kata baki briu jengi ki kim shu ya ki wepat ki briu bina bar bakin tray ki kam contract jengi kum kin labor lani kum ki nong tray bela. Namar ki ong kin de tray de ki kharga jing siru ka duna nang ta ki tray process ngi nang ta de ki de tray ba nang ta ki de minat nang ta de kim ja tray ki smart ki long yaine ki wan hare ki briu jengi pan kim long ta ki ong kalong ka jingdo nong ba khra fi kalong ka eke bam snotanan bangi ki batip you playing in poisata lek tray aga sitio Pilet mau hagoi ke teo tang poi ke mandi pi pep no nang tapi wan para din Tuesday Wednesday pep no Saturday nang ta msngot hau ti briu ki poi ke jaka ka ba la da pide ki bala IT show tra la da pide ki bala shakri ho play la da wan lap ke jing jai tu ke jing em na kwa ba pin tu ai bo play un ai bo fi ba binum sha ba ke jing jai tu kan ya le ke jing em jo fi ke jing jai tu de ke ba isi briu ki jai tu ide ki bamlong ke hima ke jo play Wale late no iske kam go jo Blei namar ba pi jaito. Ngakwa ba pin tray ke kam ru daga ba pi pin ba pi de ki brigo smart besting. But ba ke jing jaito kam yo jaka ke jing im jong fi. But ba pila ya ke ban long ke jing khu ya ki babon ki wei pat ki brio ha ke jing im jong fi. Ngala jio ya ki brio ha ke jing shakri Blei ro. Ya ki brio hi ki ba smart ki ba minat. Ki ba le bha ki bam jaito. Ngayo ibo Blei ukur kupet ngan pen fi ke jing tho jong ke jing stan kane ru de wei na ki bala a jing men toy bahai nga u ongom ne hak kitab Ecclesiastes kala nang ka bakhandai la da pipuli ne ka khat ka ba ship ho ong ne ke bro ba ka ti jame ka sheman le ye ka ta dala ka borba na mamdan ka kamlam ne ka boit lam ne ka jing tip lim ne ka jing start ha ka jing tap she ka ba melai hitip ne ka khat ka de ka ba ton ka ma du ka ta Baka nuka opportunity ke kabu ke bau play ke jing im job hi ba pini ban le ka. Uang le bahaya ka. Da le minat da le bah. Awakan mentoyu men le bahan da malade ke po meni up. Le bah ke por baka dang biang ke por hiyo ke lat ke biang. Kata ka de ke jing ong ke jong ke ne ke kitab Ecclesiastes. Pet uang ke dekat bakat wei. Ya ni ke jo hi ke dekat. Uang kum ne. Ngala pai ngala yo iya po ke sengi. Baga jing pet tong. Kam de yo ba stat lam ne ke jing le thma yo ba. Klain lam ne kupu yo ba stat lam ne ke spa po. Ye ke brio ke shampang lam ne pat ke jing sengo ba ye ke brio ke dan boit. Hale ke por bat ke bok ka ktien bok ne ke baklan. Mar ke ktien English kam om ta. Ke ktien English ka ong ke por bat ke lat ke kabu. Ke play ya barot. Times and chances happen to them all. Kalat bat ke kabu, ke lenti, ke play, ya baro. Mday ba di tang tu banang, tang tu bestart, tang tu bala, tang tu baklain. Bat tu badon bok kumaong no. Dan beli bok ang tu don bok. Uya hap nusip. Kan maham dan kata bok kata nusip. Blei uplelan ya baro. Kepor bat kelat ke play ya baro. Tang bakum no pile haba Blei play kelat ifi. Lada fi boteng. Namar ke jing jai tu kapan kai ke jing boteng. Lada fi boteng, lada fi klem le baha ya ke ege bo bleu ai ke jing im jafi. Penyo i gam pa sino sino. Tak dau ke ni ke jing ka akor ke buram ngakran bah ke kom im jafi. Kana mlong ke jing jai tu. Pi tre kam ru. Pet baha ba pilong ke jing shai. Pi tre hieng brio na pi tre bat ke brio nuang no na pi tre kam business, pi tre office, na pi tre ke nuang no. Pi hapan pet ba ke jing jai tu kam dan jaka. Barki brio ke besyakri yo Blei. To sa ka wei de ka bangan pen ifi ni ka khambon ke jinsha ting ni pen kat bala hi nga ngan pendap ya ni namar ba la da long bala le ngandang beteng ni ke jikai
Fia bang keren ni ga akor ka buram. Namar ka jing bakla ga rukom im jing shabar. Ka pendeko ia ga jing shekri Blei. Pet nga bo i nga point nga basaw. Chunga nga la keren sa mga riam ka bet. Ka le khuit le suba ga smart ka sting. Ngan keren menta kambo ni ga ni ka basaw. Ka taga day. Ka jing day bat ki ki ba shabar. Ha ka jing day bat ki ki ba shabar. Fi gani day ka bang idan kaman yo jing ka ba bat ngan keren bet ya gani. Namang akwa bagi ba syukri shisha yo Blei. Mga Bible ka keren syai la pipuli ka kitab ka shiti ka jong Paul syaki Ephesus kalanang ka ba san ka khat san ka keren ni gani ka ongkom ni lightly ki jing tho ki ba Paul tho keren ba ya gani ongkom ni lanang ka ba san Ephesus ka khat san wa kami ba kum lo piya kum ki bam stand de kum ki stat da ka siu spai ka por na bagini long singi ka sneo pi uong ne opet ba kum lo piya pidibinat ka jing stat aga jing day bat gibriyo ka bishabar na pipuli ka shiti ka jong upol shagi nang kolosai nagalunang ka basaw nagadakhat ka basan uang yait aga jing stat shagi ta ka balong shabar naga basir spano ka por fi pipet ba u perkhat i gibriyo ka bishabar kuren ba ka jing imjongi ka kata i gibriyo ka bishabar Tinga kwa aga ni por ba pin sot ho ki ki bishabar ya ki banganda keren bnia ba aga ni por fi ka banin kong ka bangi ya dai kum ki banget shabar ga dai haga jing tre kta aga kai patek fi haka ya tre kta aga kai patek fi aga jing tre kta ba ki brio shabar piaban pet ba baga jing im jong phi la thau de ki bobon kiarna ka corruption kiarna ka bam sap bam phang kiarna ka jing kwar ha kiarna ka thok shukor kiarna ka ka ba persha yaga jinge nama da pipet ba kane ga kta nama nga shikriyo Blei kalang alay masusi mga noong bagi briyo ki thod bar kimtre priang kimtre wan jiseng ro habagi tip badan gitu ki briyo ang to idan gi baong nga bunsin tamang amlong man pinpaw yuta ngamlaong ngumno ro ndray kalong ka jing hikai pat nga bang ade ban sungut ho ban hikai ki wai pi ki ong danele wai briyo ong nga wong la daw tu priu ulet beneng kamot ngibar ko ngi de benet beneng nga do ta Ktien gara palat nga ong ubelay ong nga ni thui pi ke ga bo tu priu le aga jing treikta baru tau priu ba ye kendo jing u yo yo tau we bo de no ya lam po gi jing seng u de ba kit khia ba u de ba khmat hi ga kam jo plain re ga ye treikta pa du klembe bana bu klembe kawan ga jing dom no ngat ya la diru aga jing dei bat ngay kendo si sen na mau tip ba ngay iet ba kita gibreo wong nga Ktien ka bukhorwa hawat nga nung penpaw ka teng re wong nga kumni wong ladaw niu breo ulet beneng ladaw ni hiu poi siya beneng mangingi de ben poi be wow tengah nga lasam siki kita ngobale udah ong kumni kini bar khayu de ben siya beneng nama kini dang kambiang maniu ni fi day na kata daw kata palat yang ngamnut ong yu tau rang ba brio nomar ba ula khamrang ba sibun maning ha pengas ngusi ru ba nong ba ka jingi tre kata ka jingi day ba brio ha ka tre kata ka kai pateng ka day ba nong ka ba sai de pe ba yang ni na magani kan kata juna me fi kan kata serta vimla shu ban tap ya ka da ga fi aga jingi day bat ka jingi tre kata ka kai pateng nang ta ha ka jingi day ba ka pisa ka pilan ka pisa ka tengkangan boom ta kanile le ngi haban pikir ba pej bahaya ka pisa ka tengka ba yo pi bakla ka jingi day ba ka pisa tengka ni tekan kan pensniulut ya image ya ka mo ya ka taka dur ka jong pi ka pa na magani kan bakla pi ila da fi shimpisana ki brio bat pimseo
siya kanong ifi ganigan pensniw ipi syerta. Gada fi trei fi kta fi klem pendep biar pisah dengan nai syakriyo Blei penbet syuai kata. Nama katakan penuet ifi itu gibriu gene itu kelang ifi. Baik bah haga jingi dei bak jaka ga putar. Haga jingi trei kta. Marnga ngetip ngayo sengau. Dan ki bepli ki banget ki be trei ki kam khayi jaka putar. Depet bah kumno fi de jaka. Kumno fi kren. Nama teng ke pisah ke kta palat iki briu bat. Teng buat ki banget ki poya ke jaka ke bagi thok ki syukur. Bat nang ta de ki kelak Ktien nang ta ki da ki shet kelai we nang ta ki tu ki briu ki besha shet kelai ki mi shabar ki thok dot ki Jinglong jong ki. Bat ki tu ki briu ki ong. Ki ong kat barang don ki tu ki briu ha tu jesang hinginum trewan jesang. Namar ka Jinglong jong ki kame ha bat ke ai ke baki keren ki Ktien ke job Blei. Nak ta daw je dei bat ka de je ka putang kwa bapin. Pet bah ba yo ka kta. Pet bah gani namar yo igini ki jingya. Kayi peteng ni ki trei kta ki long teng imla biang rei ngakwa baganong fikat bala kum gi banget hinginum sha. Bangin ngin poi shi jaka ga bagi brugin pet snewi. Namar shubu menta fi shikri u Blei. Pila long briu la ne ka briu ki ba Blei la kerkhui pila yo. Ia ki jing ai ki jong Blei ban keren rei ndak jing trei kta jo pi pede ka kta. Bat ki tu ki brugin pen snew lo de fi gina yetho lang ong biang yata Ktien. Nang ta de ngan pen i fi ia ka wai ka ba nga shem aga Jingim jonga. Kani ru ka kta fi ia ga kom Jinglong Jingim jongi kani ga ba nga sha keren ni kani. Fi da fi puli kita proverb nang ba arfu ngan puli khat ba arfu pra ka ong kum ne. Wat pen ken ria no yau mau puat ubarim ubaki kpa jome kilapo. Pigane ke krani ke jaka puta. Oje kini jaka. Oju shimmi ke jaka jang ki wai. Wat pen ria itu mau put. Pinaman bahaga Jingim. Wat kwa ia ke jang ki wai. Walit dia ke jaka ke jang ki wai. Daka bakan mi ke jing ni ke jing lumar. Pet uang kum ni ka lenang ka ba arfu lai ke khat ka ba shipau. Uang kum no pitip. O wat pen ria yau mau put ubarim. But sagaway wang wat let shiki linka jonki kon sweat. Nga siya isngaw sumay gani. Bagi don gibri bom salya. Tapot kini jakada gabor. Ya kini sinong ataw. Pet ke Bible ko ang wat let shiki linka jonki kon sweat. Kon sweat ne gamot ki bom don bor mapliti chus ngap. Haba siya kini kapot gimla manilay ay tigi singap kilom ki kon sweat. Na magitelat kim don bor mdan mano. Andrei pet u Blei wang kum no hagad khat ka bod wang. Na ba unong sius pa jongki ulong baklain. Unia saat jaga kam jongki persyaya me. Fi ka ni ka bang keren. Kadai ka wakta ika Jinglong Jingim ka akor ka buram ka bangidan. Tingin lang ki brio ki ba hiardor ki balang sheep. Hari tingin lang ki balang ki badan ka respect ka integrity. Tingin day ki brio ki badan ka Jinglong Jingim ka ba ki brio ba ki kendo bat ngikin yo ibang idan ka Jinglong ka ba ka ba maka ba ki brio ki laban pediang. Bat nda habangi yalap yo disgrace. Nda bangi keren ni ka Ktien ka job Blei. Ngidon bor bat kibriu kin tre ban pediang bat kata kalong kejingker ku ya ke hima ke job Blei tengah kwa bapin perkhat bahaya gini ka bangala keren Ktien ke telit ke baham ke di ke riam ke bet ke le khoi le suba ke smart ke sting ke ya tre kata ke pisah pilan ke jaka puta ngakwa ba ngala keren bun bapin nang ia ka banyu dai bat kibriu baro tau Blei un ger khui pi ngin let no ngin tuai ko pa gani ko para Blei ngadwai. Begini ki jingi kai kinom penrem ki brio reikin
peniang pad iki. Ken pen gendit ben rio. Ken pen syai. Bangin long ki syekri ki jame. Ki baklem ke jing jintut. Nagabenta ke gospel ke jame. Trying a islet shame ke buram. Kerten ke tau jisu ngetuai. Amen. Dobleun ker khuipi, kulai shibon.